Kito ki prize kaba nyngkong ki dei 20 lak, ba ar 6 bad kaba lai 2 lak, bad ter ter kumto kumba phi ïohi ha ki notice haduh 20 tylli ki kdar 10 lak te. Ki jaka ki dang bun na bynta jong phi ki paralok wan kiba kwah ban wan ïashim bynta lashai ka sngi, te phi lah ban wan lashai dang step, ki jaka ki dang don na bynta jong phi. Te paralok wan sa peit ïa ki jaka ngan pyni sha phi ha baroh ki pung ha kino ki jaka kiba dang lait. Te shuwa sa wan lashai hangne ha Mawlangren. Peit mo ngan sdang nangne na office. Ne ruh ter pat don re babu peit ter pat don re. Da dei ba la don pli thuh te ngan sdang shuwa na jingkieng ïa kane ka pung kaba ar. Peit. Tang kumto ruh pli thuh peit peit ym don re babu peit kitai peit. Peit. Hangtai jaka ba la teh te la don. Peit kine. Hangne wei. To la sdang don shane shiliang. Peit. Hangne hamar pdeng peit, hamar pdeng. To kan hamar pdeng ka pung kaba ar peit. Shane shiliang, shiliang ruh peit. Dang kylluid mo. Sngap te paralok wan ong kumno. To. Duna ne paidbah ne? Duna ne kumno? To. Sngap mo ite paralok wan. Paralok wan i ba dang ïa video call bad ki paralok jong i. Bun bah ki jaka. Ïa speed mo paralok. Peit. Kane ka long ka jingphylla. Kane ka long ka jingphylla. Namar ba ine paralok wan i la jied khnang ha kane ka jaka, ha ka dong. Peit. Ha kine kine ym don briew re peit. Ym don briew tang ba ine pat i babu hangne. Peit. Ha dong peit mo. Tai. Tai ter tu. Tai, tai. Kane ka dei ka pung kaba ar. Te ngam ju leit shuh shatai namar nga tip ba shatai ruh ki duna. Pung ba nyngkong te la kham don hi pdeng pdeng. Te kane ka pung ba ar pat peit. Ka long kumne. Peit paralok. Peit. Nga kham pynspeed mo. Peit namar ïoh ka jrong kai ka video. Te kane ka long ka jingkyrpad ïa phi. Lada phi kwah ban wan sa wan ïashim bynta lashai. Wan dang step ki jaka ki dang bun na bynta jong phi. Tai shatai ruh ym pat don babu. Pat don babu. Peit na. Ngan shim sa ïa ka pung kaba nyngkong. Pung kaba nyngkong kumba phi i mynne, peit nangne na center. Nga wan phai biang mo. Nangne, nangne, nangne la sdang don. Nangtai la sdang don. Nangne. Na center pdeng. Peit. Tu jaka. Ter tu. Peit. Tu. Kane ka pung kaba nyngkong. Peit. Peit, la don kiba na pdeng te. La don. Kine ter ap ngan pynpoi hangtai ha jingkieng. Ka long kumno mo. Peit ne la poi ha jingkieng. Ano duna ne bru alam no? Ha? Duna? Mu ini asal ni lai ni. Peit tu. Tu ter kumtu ym don babu hangne ha pung ba nyngkong peit. Ter hangne la buh. Hangne shiliang ruh tang hangne peit ym pat dei re ka dong mo, ym dei re ka dong. Ka dong center peit bad kane ka jingkieng te ym don long than ka dong. Peit ter tu. Peit. Kane ka pung ba nyngkong peit. Ha center peit hangne ha jingkieng. Peit tu ter tu tu ruh. Dang bun bah jaka. Wan lashai paralok. U number jong nga te u number jakor bha. Tu kan number jong nga hangne. Peit. Tu number jong nga mo. Tu kan. Number jakor tu. Te nangne ngan sa pyni sa hangtai ha shiliang. Peit ki dohkha. Dohkha te kum ki ngam. Te shapoh lei te ku tu lei tla. Tu nang tu. Ter kum tu. Shane mo. Long nga kham kyrkieh mynta sngi te nga try plie ithuh tang kumtu ruh. Namar ngam dei ba nga thok nga shukor. Mo paralok. Tu. Ini dang don peit. Tu kan jaka. Uff. Kat ruh ba da long i biang hi tang ba leh kumno namar ki briew ki duna ba wan buh peit. No. Peit. Ne ruh, ne ruh dang long dang biang hi ne jaka ruh. Kane. Kane. Kim pat dei ki dong kine mo. Kim pat dei ki dong. Dukha, dukha pung basan peit. Peit, kane ka pung banyngkong. Dang kylluid tai tai ruh. Peit ka pung basan. Tai dukha. Pung basan mo kane. Peit, kane ka pung basan ruh hangne, ym pat don briew re, katai tai ruh pat don re. Tai sha pdeng la don. Peit, tu dukha. Peit, ni jaka dang bun ba hamar pdeng mo. Dang don, peit. Hangne. Wei ar lai, lai tylli ne, da syntar pdeng bha kine ki jaka. Wow, dohkha de. Pang, peit paralok peit. Katne te dus te. Wan beit lashai. Ngin ïa khwai da thiah mo. Hangne arngut. Hangne pat. Shi jaka lait, shi jaka don, shi jaka ym don, shi jaka don, shi jaka ym don. Long beit kumta namar ki jaka ki peit ki dohkha. Tu. Tu lei shapoh lei te. Ter. Peit phi la ithuh ïa kane ka pung ba lai ruh. Kumto beit ter. Phi la ithuh. Matrai. Kumto jaka dang bun na bynta jong phi mo paralok. Te ki dohkha te. Dohkha te bun ne ka pung basan hi imat. Peit. To la poi biang ha kine ki jaka ba don ki briew mynne. Te ngan sdang pat sa ïa ka pung kaba lai. To. Ter. To. Mo. Kane ka dei ka pung kaba lai. Peit kitu jaka. Peit. Lada nga ai suki ruh ïoh ka shim por namar sa katei ka pung kaba saw ruh, pung kaba lai. Peit. Peit. La klet ring. Tu. Ne arngut, don arngut. Phi ki paralok, te lada phi sngewtynnat ban wan ïashim bynta hangne, phi lah ban wan la dei 4 tarik. Ka prize ka long 20 lak, ba ar 6 lak, bad kaba lai 2 lak ter ter, haduh ba 20 ruh phi dang ïoh ka dan jong ka lak. Sakhi paralok ïa kane ka video. Bad nga khlem da thok, nga khlem da jler ïa phi. Ngan ai beit real kumne, kumba nga kren, kumba nga ring. Kumne hi ngin leh. Lada sa ka jrong ka video sa kano kano ruh tang ka jingpynshai bad ka jingpynhun ïa phi ki paralok. Ha ka pung kaba lai. Don briew. Jaka te. Jik jik jak jak beit mynta sngi te. Kane ka dei ka pung ba ar. Kai kynhun kumtu kan ki doh sa. Dait shiliang shiliang peit kine. Oh. Kine doh. Kumba sa mo. Tu te la kham i don imat. Tai tai. Ap nga sa wan. Mar na mih na gate ka mut direct beit ha u jaka peit. Wan lashai mo. Une u cross, une dang don tu. Tu ruh wei. Kine ruh ter kumtu. Tu don tang wei. Ka pung ba saw mo. Tu. Peit. Jaka. Oh. Kyndit la. Ter kumtu. Peit. Ha kane ka pung kaba saw. Peit ki dohkha. Ki dohkha te peit pung ba nyngkong ruh kumjuh, peit pung ba ar ruh kumjuh. Pus dang don hangtai. Bad kane ka dong ruh ka dang don hangtai. Kam don dong re kane namar ka pung kaba long kaba pyllun bha. Te kam don re ki dong. Peit. Nga sdang nangne. Nangne. Tu. Hangne la don. Ine pat jik jik jak jak. Tai dohkha. Ïa paralok tai dohkha. Pok ba in dait bha lashai katu ka jaka ni. Supiu. Nang ni te. Shu am ba da u riang wiang ko ka wang ba supiak sha tai mo. Wan ba lashai ni ni. Wei ar lai lai tylli. Kine ruh kine ruh. U dang bun. Peit. Peit mo. Ha? Bun. Bun kan u jaka lei te. Peit. Peit paralok wan i dang ong ïa nga ba bun jaka ba lait. Peit. Peit. Kane ka dei ba ha center peit. Peit. Center pdeng bha kine mo. Ni peit. Peit center hi namar katai ka long tai. To ngan shu ai bit da ka speed namar ka video ka la jrong palat. Peit ni. Ni dang lait. Peit. Tu. Kine ki paralok wan ki dang shu wan buh mynta mynta. Namar mynta ka la dei ka por ka la dei 2 baje, 2 duna. Al 2 baje. Al 2 baje mo, 2 baje, 2 baje tam. Kine pung basaw ruh dang bun hi, baroh hi ki pung baroh san tylli ki dang bun bha ki jaka. Peit kim dei na ki corner, corner lei shatai. Ni dei pdeng bha. Peit. Tu ni ruh wei. Tu ar tylli dang lait, lai saw san. Tu ter ter. Tu um plok. Peit. Peit jaka. Ki jaka ale ale bos ale ale. Peit. Hangne la poi hang katu jaka ba nga sdang mynne. Te kine ki la kham don hi khyndiat. Ki la don hi kine. Naduh nangtai. Haduh hangtai ki la don. Haduh hatai ha kit. Te ngan pynkut noh ïa kane ka video hangne. Sa share ha ki paralok wan ki jong phi. Ba ki dang don ba dang bun ki jaka kiba dang lait hangne ha Mawlangren. Kaba yn pynkhwai lashai ka 4 tarik. Ïa ki notice haduh 20 tylli. Peit. Tu ka bai rung ka long 2000 shi rmiang wei khwai. Ïa khublei shibun, khublei sha jyrnguk ngin sa ïakynduh.